CCRC ini aban ya pha ekalis jongki EMS biang sha shudi ban pha shu governor di lada ngila yo ya ka jing manjur ke jongu di le si ngila ban bati ki kam ki jam ki jungi ha ka be de bat ki EMS ki bat mai ka team ke jungi ke bat mai and really not much changes hi kan long kum jo hi tang khandiat kan soit hang yang te kan don ka changes but ka priorities kan long be kum jo ka stand jong ka party kan long be ka ju but ka jinge tre kam ke jungi barok ke bangila tre ini henry banai ki pla dep kin long kum jo dia kan soit ini yo banya prioritize ki kam ki pla kham kirki ki rai ki pla kham kirki ya sia ki khandiat ar banai lai banai ki pla dep ling ba ka jing shtom jing ba shim nim shim la banya rai henry kirki namanya banya dan ke consultation ke basai ke bayu dengan get scam ba kan ni team ke betumai ke jongi num penslam shu ya ki priority su jongi ki bagi de ban le na ni shman ke bani ko ke kadai ke ba ni hapan ya rai kum ka isi ke betumai kum ong ip mane ni ne trai kum ka team di nginya don ki meetings ko pair but nget scam ba semi la yo bangin ya constitute ya ni ka team ko patmai ka jungi collectively ni yo ban ya rai lang ka ju di ka priority ka junga hi na kalian ka junga shimet hi ka david banang pen klan shu ya ki kam ki bangi la train ko ma fla te beras ka tu ni hindu banai ka dep na ba ka trade pa di ki yu di ngila yo kan ya train kham janai liat ba dei pat ka trade la yo pen ba ki kan rum kan ram hoi ngan ong pi ka lenti kam long ka ba sok kan lei ka ba lenti ka ba e henry nang ni shakmat ru ngai scam ba ki ai ka rai ka bangi ngin rai nang ni shakmat kan long ba ka jing yo long jong ka ri ka kan ri kham kam ya ki bai ba no sok song ki jung semua ya kata ka jingkren jongi LO Henry kumangalai ka assurance mantan ba boros ka tahan ru ki banai ki bla letu man ba ki wan bani kendu ya CM ne ngi ki EM su ka kamera ka jongi ka long ka ba kloi ban pli ka long ka bangi kloi ban welcome ya ki ka pat judon kum kata ka ayu na so kendet mantan ba ngayo snow na ka kentin ka jongi LO ba ka don ka gap le CUE ba perenta ka gap rei nang shakmat ada adon kum kata kumangaong mantan ya iru ya bang lapan snow iru balada ka don kum kata ai ke assurance ba nang ni shakmat kam long kum ta bat ka ngangit scam ka kamera ka jonga ka CM bat kamera jong ki EM sang ni shakmat ru kin long kum ba julong hi bro